Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u an ro kini longi khubor bam ta kasngi ulat ka jila Meghalaya CHVJ Shankar ne kasin sajan ulapun ko buram me sangut kinong ile kai kickboxing ka jila ki blawan ra nam but buram ye ka Meghalaya hadin bakla yo jingjab ha Asian Pacific Open International Kickboxing Championship 2026 kabla long habali Indonesia nato ka arsaw hado ka arfratrek urimpang arhajar arpmriyo ya kini kinong yele kai la khot sharaj bhawan shillong ha ka baulat ka jilla ula ai jingiro bat pin ko buram ya ki namar ka jingla ajangki ban mikmat ye ka jilla bat ye kari ha kani ka jingile kai kardan jingye khun perthai ha kani ka jingelam pin ko buram kabala long ha ka performance step ulat ula sam ki certificate but ki give back shakini ki nong yele kai kum kadak ban ithu e ka jingla bat jingjob jongki ha karan san jingile kai kini ki sangut kinong yele kai kila yo takma ha ki jingye khun ba pher ha kani ka limpung jingile kai kabala wan ra lang ye kinong yele kai nabun tali ki ri ame grace nong basam she post nem sub junior K1 light 21 kg gold medal Ozanika nong sub khat arsnem sub junior K1 light 28 kg gold medal Ban Shailen Grace Mashuring khat sansnem junior K1 light 45 kg silver medal Blayo na Kharmujai khat khandai snem senior K1 light 47 kg bronze medal Mewan Pindam Marpan khat snem junior low kick 57 kg silver medal Habakran shikilat pathai kubor hadin kajingyo priang buram u president ko all Meghalaya Kickboxing Association Samuel Hasha ulapan pau kajing ngokmen ka bakraw halor kajingyo priang buram jongki nong yele kai haulat kajila long bagane kajing job kapin isha ye ka sab kajing na jongki rang barkan thai nong yele kai kickboxing ha Meghalaya bad kapin iru ye kajing trai shitom ba kajing ai kilo jongki ban poisha ka thong Ulaban rap baga jingyo jingyero na gajila kan ai minsuim ba jing yakri yaki samla ban shimbanda shu ha ga jingla kai kickboxing but ban jingyo khun na rinsan jingla kai ki ba he akri but shabari ru ka jinglang pun ko buram haraj bawan kala long ka por ka sngo sarong yaka jila Meghalaya namar kini kinong ile kai kila nang beteng ban wan ra nam bat buram yaka jila ha ki jingla kai ha ka kardan perthai nya thu ka ai ka phidan ban ong hadin ba ulat ka jala ulok khot ban priang subha ban ai brom me phi ya phi bat ya ki khna ki jong phi ba yo jingjok ha kana ka pon na ka lenga jonga ha so kuman ai ngo nang kong ai blai tai kamrat bala ri lakmas kari bala terku ko do ini ni so kuman hadu kata-kata ba excellency jongi governor ba e jongi I lakhot yang ban pedang buram hang ne hapo Raj Bhavan minta kasih ni sokmen hadu kata shwa bangin lai chathi chapo Indonesia ro haka shwa ya ka arpulai tarik ne ubnai balatap ubnai February de ngela lai ban ye kendu yi bat ila terku kedo ini iwe kuwe bat tame ikli players ki jongi te haswa ba in bangin lai ro I la terku kedo bat ila support yengi te dei lengba ka jing support ka yong I khna ki jongi ka layo mensim bat ki layo ban le kai bha ha kane ka Asian Pacific International Kickboxing Championship ka balalong ha kari Indonesia apo Bali te ki khna jongi ki la le kai bha bat ngilawan ra archery ka gold medals archery ka silver medals but kawai ka bronze te marsunwan nang thi hi nakaleng jong ka office na po office jong governor ba ijongi ki la khot ngo bhai ngi sa sisilpat ba bangin yo banya di shalang hang thi ha office jong I but ilap dang so bhai ngi hadu kata ila comment ba kini ki khna jongi walada ki khna ki barit maknaro hendrai kila wanra kaburam ka bakraw nagabenta kari India hi barokoi but kham tame ka jing sarong ka bakraw nagabenta ka kane ka challa Meghalaya ka jongi kari ba e ki jongi te nakaleng ka jonga nga so comment ba mai imsham
la nakaleng ka jong ila so komen hadu kata-kata bat ila khot yang i mentagasngi ti ngila yo ban panpau ya experience ki jongi kini ki khna jongi ro kila ai ki kantin experience ka jongki ya ka ka bakila fight namar baki la ya tendo bat kui pat kiri jong ka perthai namar ba hakane ka championship kila wan na po US na po Canada na po Australia na po New Zealand na po Russia pat ni kui kiri te kila share ki experience ka jongki mentagasngi bat i gubernur ba i juni te i gubernur ila kemen bha bat ila kloiru ban yarap ini ila kularu ban yarap nang ne khmat bat ban ai mensim shushu ro bat ki khna jongi ke la yo ro ki certificate ni ro la yo se ka certificate na i gubernur ba i jongi bat kini ki khna jongi ke la yo ro ya ka kit kamot ka bag ban tap ki ter lekai ke la yo ro ki gloves bat ki pads ka jing ai mensim ka jong i khnang ba kini ki khna jongi kenang lekai bha shushu bat kin wanra ro ya ka burom na ka benta ka ri India hi barok ka wei hadu mentate kimpat khot mano ro banong ban petku burom yangi hendrai ha ka to gasngi ngi la ai ka press conference hangne bat ngi la petku burom ki khna te ngi la ya hi barok wei ka shalong sa police bazar sa po maulai sa lentra ngi la ya keleng khnang baki pai ba jong ka ne ka jalla ka jongi kintip ba i wanra ya ka burom na ka benta andai tang nam ta ka ne ka jalla me khalia ka jongi hendrai ya kari India hi barok ka wei te tat hadu menta hi empat don mano ki ban thot yangi ne ki ban preng burom yangi ne ki ban petku burom yangi hendrai ngi kerman scam bale se kin sa khot yangi jar ha ki wi patki por nang nei sa khmat namar ba wat menta ka sngi ro nginam chong thai nginang ya keleng hi namar ba kidon ki khna jongi nang thi na po maubri na po na thain hoi bong ko menta ka sngi ngin lai chathiro ban pen i ba kini ki khna nang thi kila wanra ka burom na menta ka jalla hi baro hoi bat na menta ka ri India te ngin lai ro chate sa silang umro namar ine ide na chate sa po na model sau na po maulai ngut nang tei ini ide na po maulai ngut iba yo gold medals ane ka gold medals ka jong i te ngin lai chateiro bat in panbana seki paiba jong ka jalla ba ka jalla jongi kala yo ya ka burom ka bakrau da ka bakti kna ki jongi kila job hakane ka championship